Hagaban kong siyam, ngay ko lepi iway pa iway hakan ka por ka bamata. Ngamla klem na keren, ngamla klem na penmi halor ka ba nakaliang jong ka KHADC ki lek banya kendu ya ka menteri jong ka pla tengka ka bapat ya ka pla tengka. Mo hangpo delhi ki lek banyar nang ne po jong ka jala me kaliang jini ki lek ya syadu sya delhi ban lek kendu ya ka minister ka bapat ya ka pla tengka. Di kanong ada blis kemen ka bakraw bat habang ayoi ya ka jimtre shitom jong ka KHADC ka ba menta. Tina kaliang jongki member ka to kanengot kaliang jongki member jong ka KHADC kilalek banya kendu ya ka minister jong ka platengka kilalek lek kendu ya ka halor kataka mang tengka ka badan sa Tina kaliang ka parti ka Voice of the People Party habangi jit ya ka Voice of the People Party ngitip scam ba ngimnom babe ngitip scam ba ngimnom babe ba ngimnom don kata ka muslim ka ba skeusi ka ba konyo ba ngin jit yaki ba ngin jit yaki ba kin lek beryasai na mata junga ba jopi na kaliang juga Voice of the People Party kumbaki la keren na ka por support ba roting kong ya ka bamsam ban rating kong ya kata jingno siliang kemat ban rating kong na mata kata ka duk katoi ka badan hapo jong ka jala ka jungi de kumta na ai kublai kerpang ya ka KHADC bakal asim khia na mata jongi ki babun ki balang kilit kendu direct syadu ke minister hangti hapo nong ba delhi perkat nabi hadu hapo nong ba delhi kilit ban ya kendu ya kata ka minister ka babat ya kata ka platengka ban penlai no ya ka bil ka ba dangsa te kumta na kaliang jong ka wei ka minister ka babat ya ka platengka Henry ka iba kini noyalam jong ka Voice of the People Party ki ka iba kini ba start kini ba syempang kini ba slur te na kaliang ka jong karo ka ai wood banya sil nan banya san nan ban pensisya no ban ai no leng ba iwe jingtho kum ka dak ban pensya syen batkin sayo no ya kanika mang tengka ka badansa kenang ba ki MDC ki yo ban pentelun ban pentrikam ya ki kam hapo jongka KHADC te parari para pado pasnam ayushu inya kerni ong Henry ka ei ka baja ngilayo ilut bat ngilaya sakilut ka jintristom jong ki ne ki parti pra nadu UMP nadu ki MDC hadu ki MLA nadu MP kaju syrak kawai ke jersey bat kawai ke jingmut bat kawai ke jingperkat kata kadai ka jing tristom ka jongki uba tristom hi ngong yapi barbor uba tristom hi uyo hiru banket ya uso uba tiang barbor hi ubriu ba jaitu ubriu hi uba jaitu ei banopi bantre ban kita hen bantung bantep uyoro ban ke ya uso uba jeu lane ya uba pon te kunta nakliang jong ngaru na penpa ko jing sukumen ka bakraw bat nakliang jong di MDC jong ka Voice of the People Party kila le ya syadu syadilhi ka dongot na pedeng kini MDC ki barim ki badon sya hadu ka ne ka jingkit kli na matakari bat ka cai penriu hang ne kala pau syai bat hang ne kala pau kedar ban nakaliang jong ka Voice of the People Party kum bagi ong yo pai pa yit yangi nginle kane nginle katai ngin tresitom na mata jong phi bobun balang te kumta kala urlong parari ngimde ban kelet dia gane ban ngimde iro ban ailat baki wiki parti yo ban sensar hapo jong ka jala ka jangi ban ngim ailat hirup baki wiki parti ki wan ban penbit yang api hoj kila ban penbit yang api tambah ngimde iro ban ngai pet ki sakhi ki sabut nadu MP kai ki tristom jong MP UI bagi jinjang hang ne yang tai ulah keren sepanggi surok sepanggi blok 1 ki blok 2 sepanggi kaput kumni kemtai kejengker jong MP uyasai na bada jenga ba depi ki ong mana MP ulih sip soot tangga duar tangga jingkang ba jong ka paregar umtip hana Henry kabas ngubang galong ba nakaliang jong MP jengi umnom jong klikti Henry umnom jong klikti umnom saden kat kum kejingkan kejiki Henry ukar baik tar dengi i nakaliang jongki MLA roma kejing tristom kejiki lada kadon kejing hang ne hang tai
ke kadon ke jinge nam ta jinge pai ba ki kloi ban mi ki kloi ban yasai nam ta jinga ban jipi te kum churu ya ke ki MDC jongka KHADC ru kata ka jintre ke stom chiki rada ka don ka jingthut nang ne hendre ki kloi ru ban ya wat chadu cha Delhi kata kadai ka jingte stom chiki kata kadai nong tre habangi jit yau nong tre ngi pi dei ban tre dadu ka danut bat dadu ka mensim nada malik uli ai bala yau nong tre nada ta nong tre utre jaitu ngatip bo malik next umnom ai kam chu ya utau breu te nga kerman skam haka next ru amar wakini ki shagri ki ba manga ba mapingi la jet bakila tristom hadu kene katla ka dia ki pen khut ya kata ka jabo ka jaban apo jong kene ka jala ka jingi nangis skam ba next asya laisya sausya hakane kadang plus ngamut banam tingat tang tinagalan ka juga ngasuku apa dai khule haka ke ya ka KHADC bakala shimkhia haduk kane ka jingtristom ka jungki nagalang junga ba jungpi hoi pai ba nagalang junga ba jungpi nila he thlu khumut nila he ka khumut ba nila ang ka sintur namar bai ngaong yati namar ba kane ka jingtristom ka jungki nagalang ka junga ba jungpi kiale iban pun urlong ya ka ka bakki kila de kren hakmat junga ba jungpi the Muslim Voice of the People Party nang tristom no shikmat nang tristom kai ba nakalang jingi pai ba ngi yakundu hakino ki benta hene ngi skam ba nakalang jumpi pimnam sam klikti pimnam kubum sintur hene pikloi ban mi semaran pikloi ban yasai namata ki junga pa ki jumpi kita kene perlok ki video junga hakane ka por ka bamta lara pi singapura yang ka channel ka junga sabha like share ba subscribe kunju hakane ka por da dengan saya kendu pat hakawai pat ka video kubde shibon